Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. Kaei ka jingkren jong nga mynnin, phi la pyni shisha ïa kata ka jingkyrshan jong phi shisha naduh ka mynsiem, te bun ki ruh mynne kiba request ïa nga ong pynduna na Timsih, pynduna na Timsih. Namar ba phi i ka jingpynlong jong nga ba ngan Timsih ba ngi ka jaitbynriew jong ngi em bun ngi shah ïalam bakla palat. Ngi shah ïalam bakla palat. Bun ngi ju kyrshan beit ïa ki briew kiba ïaid lynti kaba ym dei bad ïa ki briew kiba ïalam bakla ngi ju kyrshan bha. Na kane ka daw ka pynlong ïa nga ba ha por ba nga kren nga khana teng teng nga sap ka guitar ta ka daw nga pynlong ïa nga ba ngan Timsih. Hynrei mynne ka sngi ba bun ki ruh tymmen em kiba thap ïeit ïa nga ruh mo. Kiba sngewdom wa nga Timsih, wa ju Timsih, Timsih, ïa nga sngewthuh. Te kumjuh ruh ïa ki longkmie baroh khoit mo, kiba dei ki government servant ne kiba dei ki riew paidbah ruh, kiba dei tang ki wa shu im ha ka bylla ka sngi mo. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ba to, me leit thiah to. Leit thiah shuwa me khe. Khun jong nga nongshong ym jia ta ka daw nga. Te dei na ta ka daw ba teng teng nga shu leh khnang ruh mo ban ïadom, ban ïadom, ban ïabitar ïa nga. Te namar nga dei u briew ba sngewtynnat bha ban pyndom briew. Nga dei u briew ba sngewtynnat ban pyndom briew nga. Nga pyndom khnang beit. Namar balei ba da pyndom to em ïa kiba ïeit ba thoiñ, ïohi beit ïa ka jingshisha. Nga ïohi beit ïa ka jingshisha, ynda nga la pyndom shisha em, kiba ïeit shisha bad kiba ïeit kai em nga ithuh beit. Na kata ka daw nga shu pyndom khnang beit ïa kita ki briew. Bun ha ki briew ki ong nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, tang ba ki ïeit kai, kim dei ba ïeit shisha. Te nga nga kwah ban test kiba ïeit shisha ne kiba ïeit kai. Te ngim ju dei ban bieit mo. Te haba nga peit mynne ha kino kino ki jingïalang ruh barabor nga ju ïohi beit kata ka jingïakren beit shaphang tang jong ka lawei jong ki samla bad ka lawei jong ki longkmie. Ju ïakren ïa ka lawei jong u longkpa. Te nga nga pyrkhat kumne. Imat ngi ki longkpa ruh ngi donkam ka jingïatylli mo. Ngi ki longkpa ruh ngi donkam ïa ka lawei jong ki longkpa ruh. Te ym dei ban ïakren tang ka lawei jong ki longkmie bad ki longkmie bad ki samla. Ka mut samla te kynthei ne shynrang kynthup ha ka samla. Te longkmie kynthup tang ki longkmie tang ki kynthei. Tang ba nga nga ong kumne. Ka la dei ka por ban kynthup lang noh ïa ngi ki longkpa ruh. Namar balei ngi ki longkpa lei teng teng em ngi sah beit marwei marwei. Te nga teng teng nga shait kren komik nga shait ong beit u kpa Tirot Sing bad kpa Kiang Nangbah dei u juh. Ngi shait dom. Te ha por ba dom to kan. Phi batai stad ïa u kpa Tirot Sing bad kpa Kiang Nangbah dei u juh te pha. Nga shait ong ta te. Te tang ba balei ka dei ne ym dei ruh kito kiba sngewmong ki mong. Tang ba nga nga pyrkhat kumne pat. Lada phi pynïapher jingmut ïa u Pnar bad u Khasi keiñ, kata ka dei u bakla. Namar U Blei u dei u juh. Ha ka jaitbynriew jong ngi em, ym don Khristan, ym don Hindu, ym don Muslim, ym don Balang, ym don Dustur. Namar ka jaitbynriew ka ïeng beit kawei, namar ba ngi kren ïa kajuh ka ktien. Namar ba ngi ïeit ïa ka ktien, na kata ka daw ngi sa kheiñ ba dei para jaitbynriew la jong. Hynrei da dei uno uno ba sah jylla Meghalaya lada u burom ïa ka ktien jong ngi, u kren ka ktien jong ngi, ngi dei beit ban kheiñ para jaitbynriew la jong. Ngim dei ban sngewpher. Kata ka mut ngan ong ïa phi ba katkum kata ka saiñ pyrkhat kaba nga nga don em. Nga kyntu, nga kyntu ïa phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep em. Wat ju buh kata ka jingïasngewpher. Hynrei kat kiba burom ïa ka ktien, ka mut ki burom ïa kata ka lariti jong ngi, lane ki burom ïa kata ka dustur jong ngi, ki burom ïa kata ka jingleh jingkam jong ngi. Te na kata ka daw ngi dei ban burom markylliang ïa ki. Kino kino ki briew kiba burom ïa ka ktien ka jong ngi em, wat burom ïa ki. Namar ngi ngi dei ki trai jylla em, nyngkong ngin burom ïa ka ktien la jong. Lait noh kito kiba shu wan shi sngi kum ki tourist, te ka mut lada ngi nang kren Hindi ngin dei kren, lada ngi nang kren Phareng ngi dei ban kren. Hynrei ïa kito kiba im ba sah hangne hi em, Da dei ki Phareng ne, da dei ki Dkhar ne, ki Khar Bengali ne, Khar Nepali ne, Khar Bihari. Namar ba mynsngi Sunday, ngi thuh khana ïa phi mo. Nang don ka jingïania mo. Para Khar Bang kein, para Khar Bengali mo, nga ïohsngew ba ki ïania. Oh, ta wei Bengali, oh, em ïa ta wei ïa kita ki arngut ki Bengali em. Nga shu peit beit kumne. Tang ba u ong, uta u Bengali, imat uta uwei u Bengali, u dei uba la kha la heh la san hangne. U ong kumno ïa uta uwei u Bengali em, namar ba imat dei ha ki lain pisa hi, ba i shim pisa ei. Uta uba la kha la heh la san shane, imat u byrngem u ong ba kumno. U ong me dei ban siew ma me, namar ba me pynithuh ma me em ban siew ka ram, lada mem siew kane, me dei ban mih nangne ban leit sha West Bengal ïa, u ong Bengal me jaw u ong. Haduh kata u ong me leit sha Bengal ïa. Te ka mut para Bengali ki buh jingïapher te. Namar uta u Bengali uba la kha hangne Shillong, bad u Bengali uba shu wan poi wir nangno nangno, haduh kata u buh ïa kita ki kyntien dei. Wat u Bengali u sngewtrai, namar la kha la heh la san hangne u sngewtrai te kane Shillong. Te u Bihari ruh u long kumta. Mo, te u Nepali ruh uba la kha la heh la san hangne Shillong em u sngewtrai kumta. Te ngi pat dei kiba dei ki trai jylla em. Ngim tip ei ei re. Kaei ka jingïapher jong ngi ka mut ngi shu buh sniew beit ïa utai u dei u Bihari, utai u Bengali, utai u Marwari, utai u Assamese, utai shu buh beit kumta. Te kito kiba la ïoh rung shnong hangne, kiba la long shnong long thaw hangne, kiba la dei beit naduh ki por mynshuwa kiba la dei ki nongshong shnong hangne. Te phi ne ei ei ki jaka pyntaw la don. Hynrei kaba ma ka long beit ïa une uba shu wan rung thap lane uba shu wan ap thap lane uba shu wan ban pynkulmar shnong. Namar uto u wan beit kumno ban hiar thma. Te kine kiba la sah hangne, kiba la shong hangne, kiba la kha naduh kpa tymmen kmie tymmen la kha hangne em. Te ki kren ktien jong ngi ruh ki la nang bha. Phin ong beit ba kine kim dei ki na jylla Meghalaya, kata ri u bakla. Ngim dei ban sngewthuh bakla mo. Te lada ki don ki Khasi jong ngi kiba kha hapoh Arunachal, kiba la kha hapoh Mizoram, kiba la kha hapoh Assam, kiba la kha hapoh Tripura, kiba la kha hapoh Bangladesh. Te lada ngi kheiñ ïa kito kiba la kha shato mo, ba ki dei ki briew la jong, tang ba ki kren ktien jong ngi. Te ka mut lada kito ki briew sha kato ka jaka kim pdiang ïa ki briew jong ngi, ngi mong em, ngi sngewsih em. Te ka dei halor jong kata ka mut ka jingwan buhai shnong jong kita ki Bangladeshi mynta em, ban phet nangtei jaka ban wan tur shane sha jylla jong ngi. Te ïa kine te ngi kumba kato ka jingmaham jong Bah Ardent mynne, kato ka kyndon ba i Bah Ardent i pynsngew mynne em, ka dei beit ïa kito kiba shu wan hangne ban da kata ka jingkyntu jongno jongno ban pynmih jingkulmar ne ban pynmih huri hura. Te ban knieh noh ïa wat ïa ka bhah jong nga jong phi ruh kiba dei trai jylla. Te kine ngin ym ailad da lei lei ruh. Te baroh khoit kiba im jylla Meghalaya jong ngi em, da dei ki Garo ne, ki Khasi ne, ki Pnar ne, ki Bengali ne, ki Nepali ne, ki Bihari ne, ki ei ruh ki jait em, kiba don hangne em. Te ka mut kiba la kha la heh la san hangne, te ngim lah ban kyntait ïa ki. Ngim lah ra. Kam long hi ruh ba ngin leh kumta. Te ïa kito ki Bangladeshi lane kito ki riewpoi, kito kiba shu poi wir poi hap mynta em. Namar na Marsynkyndang ka Assam ki wan tur ne jylla Meghalaya jong ngi. Lyngba jong ka niam. Lyngba jong ka niam. Namar kiba bun ki Bangladeshi hi la pynrieh ïa ki da kita ki Muslim society. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, da dei ki Muslim kane, ki Muslim tribal em, kim dei ban ïada ïa kata ka niam. Mo, kane ka dei jingkyntu jong nga. Lane ki Khristan, ki Khristan ruh, ka mut kiba dei beit ki Khristan Bangladeshi bad ki Khristan tribal em, wat ju ïa matching bad ki, wat ju ïa khleh jaktung bad ki. Te ki Hindu ruh kiba dei ki Hindu Muslim, o ki Hindu Bangladeshi bad ki Hindu Khristan em, wat pyneh khleh. Namar ba kine kin sa knieh noh ïa ka hok jong ngi. Mo, kiba dei shathie ai kin dei shathie, kiba dei shane ai kin dei shane. Hynrei ngim dei ban ïa khleh jaktung. Te hynrei uba nabar u dei beit uba nabar. Te une te ka mut lada u ïoh rung hangno hangno ki jong jongno un pynkulmar beit. Te ngi pat ngi dei ban pyrkhat kein kum ki trai jylla em. Khamtam kane ka state, ka dei ka state kyrpang jong ngi, ka dei khyndew ka shyiap jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te kine kiba ai lad ïa kine ki briew kiba nabar ban rung hangne, khnang ban ïoh myntoi ïa lade, ban ïoh synshar kane ka jylla jong ngi, lane ki pyrkhat na ka bynta ka vote bank mo. Na kata ka jingmyntoi jong kata ka rukom thep vote ban pynjop ïa ki. Te kum ïa kine ki jait idea ngi dei ban pynduh pyndam syndon. Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi baroh khoit ki briew, ki khun ki briew Hynñiewtrep em. To long kiba stad seh. Nai long than kiba bieit. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, lada phi ngeit bad kohnguh, ndei. Phi wan ïakren, ki bun kiba wan ïathuh khana ïa nga ba long kumta, ba long kumta, ba long kumta. Te hynrei haba teng teng phim don sakhi sabut satar em, ka long kaba eh ïa nga. Hynrei da don sakhi sabut satar em, ka bang bha ïa nga. Namar teng teng ngan ai sha social media, ngan sa thoh syndon ka subtitle ruh em, ba phi ki paidbah phi dei ban sngewthuh bha. Te ba bun hi na ka jaitbynriew jong ngi em, ban ring video lane ban wanrah sabut kim ju don re. Ki shu kwah beit ban shoh briew, ban leh huriwra, ban leh kulmar. Mynne masngi ruh ngan ïathuh ïa phi. Nang don meeting jong Bah Ardent mo mynne janmiet. Don uwei u buaid pat number phone ïa nga. Tang ba nga ngam ai. Namar kiba bun ka jaitbynriew jong ngi em, ki shu kwah ban ïalong paralok beit tang ha por ba dih, bad shu kwah beit tang kumno ban ïoh bai dih ïa lade, ba ngan bud ïa phi, ba ngan kyrshan ïa phi. Kum kine ki jaitbynriew nga ngam donkam re. Namar nga nga dih da pisa la jong, nga trei minot da ka mati marjan la jong. Kum kito ki jaitbynriew em, phi dih, ka mut tang na ka bynta kato ka bai dih jong phi, ka mut phin kwah ban kyrshan ïa nga lane phin ïalong paralok bad nga, ngam don jingmut re. Da phim sngewthuh ïa ka lawei la jong em, nga ruh nga dih, phi ruh ba dei briew ba dih. Hynrei ïa kine ki myndih sngi lane kito ki shu myndih baroh 24 kynta, ïa kine ki jaitbynriew ngam donkam re nga ruh. Nga nga dei briew ba dih, nga sngewthuh, nga dih pisa la jong. Nga ong mo lih khun. Ka dei ym dei na kata. Me i pa, ka mut ba i pa i pynleh i kai ka por. Ne me la heh haduh katne, ka mut nga nga leh kham kai lih ïa kata ka kamram kpa jong nga. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, kiba bun kiba byrngem ïa nga, kiba comment sdang lap ïa nga, ki dei myndih. Ka dei ym dei lih kata? Am I right or not? Ha? Kane ka Sunday ba la dep mer me don ba ki byrngem ïa nga, don kiba byrngem ïa nga ban kumta kumta, te kito ki paralok jong nga ki la byrngem ne em, ki ong ïa ngi leit mynta ki la tied miet tied ïa ïa. Nga nga tem em ïa ki. Te shu buh lada nga kum nongïalam, ki paralok jong nga kiba long ready ha kano kano ka por. Lada kito ki myndih ki la byrngem palat ïa nga, lada nga ngan leit, ngam lah ban tem paralok ka jong. Te u ïap ei em uto u briew ba khlem sarong. Ha? U ïap em. Hynrei nga ngam ai lad ban leh kumta. Wat ha kato ka sngi Sunday ba ki byrngem ïa nga ruh em, nga ïa ki paralok ka jong ong beit, em, sngap ïa nga. Wat jrong kti jrong kjat, paradoh parasnam. Namar ba u la buaid, namar ba um sngewthuh shuh, na kata ka daw u kren shongshit, ngim dei ban ïathew ïa u. Namar nga ruh nga dih ïa lade. Teng hateng hateng nga bakla. Na kane ka daw ba nga sngewthuh ïa lade ïa kata ka jinglong rangbah la jong. Teng teng haba nga sohsat, balei nga tim nga bitar, namar ba nga sngew marwei ïa lade. Ngi kiba bun ki shynrang ka jaitbynriew jong ngi, dei ka jingsngew marwei, dei kata ka jingsngew heh marwei, dei kata ka jingsngew meng marwei ngi sa jot. Hynrei ngim tip ba kiwei kiwei ki jaitbynriew em, shi paralok ne ki ïa sngap, teng teng shah thap ha u paralok ka jong ruh ki sngap beit, namar ba ngi sngewthuh ïa kata ka jingïeit. Hynrei ki briew jong ngi em, nalor ka khlem kam nalor ka sarong, nalor ka khlem bam nalor ka sarong, nalor ka khlem kam nalor ka sarong. Kane ka pynlong ïa ki briew jong ngi em ba kin shah kyntait, wat na ki paralok ba sngewthuh, para ba ïadih lang ruh ki kyntait ïa ki. Te namar ba ki shu pyrkhat beit tang ban ïoh dih lah biang. Kim don jingsngewthuh, kim don bor sngewthuh ban don ha kata ka pyrkhat pyrdaiñ shaei ka lawei, ani shaei ka lawei jong ki khun ki kti, shaei ka lawei jong ka ïing ka sem. Kim don kata ka jingpyrkhat. Na kane ka daw nga peit beit kine ki briew kiba dih sngi em. Da dei ma kine ki paralok em, da ki pan number phone ngam ju ai. Te kim dei ban sngew ei ei, namar balei, phi long paralok tang ha por ba dih te. Phim ïa long paralok te ha ka jingim jong ngi kaba ngi donkam ha kano kano ka por. Mo. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ngam donkam ri paralok myndih. Namar balei, phi ïa kren, phi ïa khana beit, ban kyrshan ruh tang ba phin ïoh dih. Te kum kata te ym don jingmut ïa nga. Nga dih pisa la jong, ngam ju khrong no, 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 no. Hynrei phi pat dei kwah ban ïa long paralok bad nga, tang ban ïoh bai dih na nga, kata kam don jingmut re. Ne me sngew kumno ne kata. Kam dei re. Phi long paralok tang ban ïoh bam ïoh dih na nga, ban ïoh bam ei na nga, na kamai jong nga. Haba nga kamai lade. Nga kyrshan kane ka VPP, nga kyrshan da kata ka jingïeit ka jong nga em. Ngam khrong em na no, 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 ngam pan em na ki MLA ne ki MDC, ngam pan yrliah na no, no, no. Nga trei mat ti mat ja la jong. Tang ba nga kyrshan ïa ka VPP namar nga kwah ïa ka jingkylla, namar ba kane ka rukom synshar ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jingsynshar donbor jong ki heh spah, jong ki heh saipan, lane jong ki nongkhaïi, lane jong kita ki briew kiba ak ïalade kum ki high level. Nga kwah ban pynkhlem ïa ki, nga kwah ban pynduh jait ïa kane ka jingmlien basniew kaba naduh mynshuwa kaba la ïuh roit ïa ka hok trai jong ngi, nga kwah ban pynduh jait ïa kane. Ïa kane ka system em nga kwah ban pynduh jait. Na kata ka daw ba nga ngan ong phi mynne u kylli to uta u buaid u kylli nga ong. Te ngan leh kumno, kyrshan kyrshan, nga kyrshan em kyrshan ïa kane ka jingïalang. Ong sngewthuh me ne. Ha? Me kyrshan, me kyrshan, me buh jingkylli ïa nga leh. Me don la ka jong ka mynsiem, me don la ka jong ka jabieng, me kylli ïa nga leh mo. Ba me la dih, me mon kyrshan, me mon kyrshan ka mon ka jong me, me leh. Pynbor ïa u. Ka mut me wan kyroi nga phet nga kyrïa. Ngam ai syndon number phone ruh. Namar kum kito ki jait briew em, kine ki myndih ruh em. Bad nalor ki myndih, sa kine ki nongïalam shnong, ki synjuk mo, ki synjuk nongïalam shnong. Namar ngi ïohi kito ki synjuk mo, jong kito ki saw shnong, san shnong, kito ki sha Bhoi. Te ïa kine ruh em, wat ju shaniah re, paidbah. Wat shaniah ïa kine. Namar mynta kine ki synjuk, kine ki nongïalam shnong em, balei ki buh kita ki synjuk, namar ka don ka jingïohnong ka jong kito ki nongïalam. Te ngi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ngi dei ban long ba stad bha. Wat ju ngeit ïa ka synjuk, wat ju ngeit ïa kiba mih pynparty, mih group, ba mih ki sordar, ba mih ki, wat ngeit shuh, lada phi ngeit, ka mut ka jingthep vote jong phi ka long ka jingmyntoi jong ki. Hynrei lada phi wan bad ka party VPP, lane phi pynjop ïa ka party VPP, kane ka jingsniew baroh khoit ba kine ki khleh jaktung naduh mynshuwa em, kin shu ai ïa ngi tang i jaktung shi kyntien, te ka mut ngi pat dei ngin jynjar shirta. Te ine i jaktung ba ai da kane ka sorkar NPP ne da ka sorkar, da kane ka party UDP lane ka party HSPDP lane ka party KHNAM em, ne ka party BJP lane ka party Congress. Ban ai ngi tang shen ai shirta jingim pat dei kin kamai ma ki. Ïa kane ka idea ngi dei ban pynduh noh. Ïa kane ka taktik ngi dei ban pynduh noh. Ngin kyrshan ïa ka party VPP haduh ba ngin ïoh rul. Mynta ngi la ïoh ka District Council ban synshar da lade. Mynta ngi kwah ban synshar sa hapoh Assembly. Ngeit ïa nga ba dang ba throng. Nga kyrpad ïa phi khun ka Bri Hynñiewtrep baroh khoit ba phin lait na ka jingshah tngaw, ba phin lait na ka jingshah ïuh roit ïa ka hok longtrai jong phi. Ngin ïakhih bad ngin protest lane ngin pyrshah. Mo kum ong protest ha ka ktien phareng, ngin pyrshah ïa kiei kiei baroh khoit ïa ka jingleh donbor jong kane ka sorkar MDA em, da kata ka non-violence ki ong. Mo, tang ba lada ngi la khih, ïakhih da kata ka non-violence, hynrei kine pat de ki kwah ban pyning lane kwah ban ïaleh pyrshah ïa ngi paidbah, ngi hap ai da kata ka, ngin protest da kata ka violent protest ruh ngi hap leh. Ne me ong kumno ne? Kam dei re. Ban ïaleh pyrshah ban nga dei u trai te. Phi kwah ban knieh ka hok jong nga. Wat ïa kaba long be-aiñ ruh ngan thom da ka bor. Ban ïap ruh ngam salia. Ngi hap ïaid ïa kata ka lynti ruh. Nga te nga long ready beit. Te phi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep phi long ready ne ym ready. Namar nga ban duh ïa khyndew shyiap. Te nga ong ka suk ba ïap. Te na kane ka daw ba nga pyrkhat haduh mynta. Mynne te ki don ba ong, oh, nga nang mut ba phi la ïoh kren. Nga ong ka shong ha phi ki paidbah kan mo. Kat ki paidbah Nongshong Ïew phim pan phim ong te nga ngan ong kumno, ngan leit hi da lade ngan pan ïa utu u Pius. Ha? Ne me ong kumno lei? Haba phi ki nongkyrshan jong nga phim ong hi, nga kam mut mih hangto puluin puluin marwei de long hi. Nga ngam ju kwah ban rung jubor, ngam ju kwah ban ïaid jubor. Ai ba phi hi lada phi la ibit ïa nga ban ngan ïeng ha kano kano stage ba ngan kren paidbah, ngan sa ïeng kata ka por. Hynrei ngam kwah hi ruh da lade ba ngan ai certificate da lade lade ne ba ngan kren hangto jaka paidbah da lei lei ruh em. Namar kiba bun ki tieng ki ong, oh, da ai kren ïoh phi, ïoh phi tim sih. Ki ong hi te mo. Ki ong hi te. Oh, da ai kren i Bah Deng ïoh u tim sih. Oh, lada u kren u Bah Deng ïoh u tim sih ïa ka paidbah te. Na kata ka daw kein, haba phi arsap, haba phim ïaleh da ka mynsiem kaba khuid ba sida, te ka mut da tim ma nga phi ïa mong. Tang ba tim sih Bah Deng Dohtdong te ïa poi dujok ma phi baroh khoit ki nongbud jong Bah Deng Dohtdong. Te phi bud da ka jingmatlah, phi bud da ka jingkyllut ne, phi bud da kata ka rmiang shyntur jong phi ne, phi bud da ka mynsiem, nga ruh ngam tip. Na kata ka daw kein nga shu ong ïa phi. Bad ka beiñ, bad ka kwah sngap bha, bad ka beiñ, bad ka peit bha. Na kane kein ka daw nga shu ong ïa phi. Kum ki paidbah, kum ki longkmie, kum ki longkpa, ngim dei than ban depend hano hano. Hynrei ai ba ma phi, ai ba ma nga, ki longkmie ki longkpa, ngin ïa pynleit jingmut namar ka jingshah ktah ka long jong ngi ki barit baria. Shaei ka lawei ka jong ngi? Kiba heh ba haiñ te, lada nga leit shong hangto stage, hangto khmat stage ba ïa shong kiba heh ba haiñ jong ka VPP te phin ong nga, oh, u Bah Deng ruh u dei uba heh ba haiñ jong ka VPP. Hynrei nga haduh mynta nga ong ïa phi, nga im kum u riewpaidbah. Ha? Shiphang nga lah ban ïa shong hangto bad kiba heh ba haiñ, shiphang nga lah ban shong bad phi ki paidbah. Sa peit bha ïa ka jinglong jong nga u Bah Deng Dohtdong, balei nga leh kumta. Phin ïohi beit ïa ka jinglong jong nga. Ngam ju kwah ban shong sah ha kato ka shuki, hynrei bunsien nga shait phet ruh sha ka jaka ba shong ki paidbah. Kata ka dei ka jinglong jong nga. Nga sngewrem ïa lade ba ngan shong tang kato ka jaka, ka mut ba ngan klet noh ïa ki paidbah. Na kane ka daw ba haduh mynta ngam kwah re ba ngan don ha kano kano kyrdan lane ba ngan leh kapten ne ba ngan leh ba heh. Namar ka don ka jingsngewrem ha nga. Namar ba lada kat pat bit pynbiang ki barit baria, lada ki barit baria hi ki don ha ka jingeh kaba khraw lane ki don ha ka jingjynjar, ngam lah ban ïarap ïa ki namar nga ruh nga dei u briew ba duk. Te dei na kata ka daw ba nga shu khmih lynti ba shisien ka sngi nga lah ban leh ei ei kaba bha na ka bynta jong ngi. Na ka bynta kaei kaei ban ngan pynbha ïa ka imlang sahlang. Namar ka jingduk ka jingkyrduh ruh baroh khoit ne kam dei re na ka daw jong no jong no. Ka dei na ka daw ka jingbakla jong ka jingim jong ngi shimet shimet. Ngi sa kylla duk. Me ngeit ïa kata? Me ngeit? Ka jingduk jong u briew barabor ne, ym dei re me ba leh ïa ki briew. Ka jingduk jong ngi barabor ne ka dei ka jingsarong jong ngi, ka jingkhlaiñ jong ngi, ka jingbym pyrkhat ka jong ngi ba ngi sa kylla duk. Me sngewthuh? Lada ngi dap da ka jingïeit, ngi dap da ka jingbha, ngi long peaceful beit mo, kumba ong phareng mo, peaceful beit. Ngi long beit ka jingsuk ka jingkmen. Ïano ïano em, nga ngan ong phi ngim kyrduh re. Te hynrei teng teng nga ngan ong ïa phi, lada ngi pyrkhat ïa ka jinglong jong shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi lei te, ha por dang samla te katba ngi ang ngi ïoh lut, ynda la ïoh tnga pat teng teng wat patlun ban thied patlun thymmai ruh ka shem jingeh. Me sngewthuh ïa kata? Shait long em. Te na kata ka daw me, nga kumba nga la mad ïa lade, ngam kwah me ba me u khun men mad ïa kane ka lynti ba nga im. Wat ju dom me i pa, haba i kren i khana ïa ki baroh khoit. Na kata ka daw kumba nga sneng ïa me em, ha ka por me dang biang nga ai ïa kata ka freedom ka jong me. Hynrei wat bieit spah, wat bieit khaw, wat bieit riam, wat bieit beit, wat ju bieit ïa kata ka rong ba shah pynngop hano hano ne shah pynbieit hano hano. Kam don jingmut hi ruh ïa me ban wad kynthei, kam don jingmut hi ruh ïa me ban bieit kynthei. Namar kano kano ka briew kaba ithuh ïa me ba me tip kam tip jam ne me don, me long fit ha ka kam ka jam, me long experience ha ka kam ka jam, ka kynthei ka tyrwa hi ha me. Sngewthuh, ym dei ma me men tyrwa ïa lade. Lada me ngeit ïa lade ba me dei u tyrwa, te ka mut u nang rem u jamardoh ban ïa me. Me sngewthuh ïa kata? U jamardoh te nang don ong nongtyrwa. Te me pat lada me ngeit nang tyrwa ïa lade te ka mut me peit katai ba i bang ka mut leit kylli te leh. Kato te ka kheiñ ïa me kum u riewkai em. Kat u rangbah briew, uta u rangkha arbor, ka mut u hap ban leit tyrwa da lade ïa lade. Te ka mut um dei ruh briew ba tad. Um dei ruh briew ba khlem don dor. Lada nga nga dei u kha arbor ka mut nga leit tyrwa ïa lade kum ka jhur ka jhep lane ka mar ka mata kaba tad. Ha ïew duh long thik mut ka mar tuh mo, tyrwa beit mo. Ei ngan dieng mobile mo, thied mobile kong. Katno, ka dei ba 12,000 nga tyrwa tang 2,000 te. Tang katta ym dei re mar tuh. Te u rang Khasi ka jaitbynriew jong ngi u long thik u mar tuh. Na kata u leit tyrwa kano kano kynthei, tang ban pynbieit kai ïa ka, ban ïoh bam ei ïa ka, te u long thik kum uba u leit tuh doh na ïing ki briew. Namar ka riti ka dustur bad ka jingpynïaid jong u mynbarim, lada phi imon ïa ka khun jongno jongno, ïa ka kur ka jait jongno jongno, ngi sa dei pan na ïing. Hynrei kane ka riti dustur mynta, pah ïa ka nongkynthei lynti syngkien. Ka kynthei ruh ka bym sngewthuh tynrai la jong, ai la ka ai ha lynti syngkien. Halas da kit khunrei, ym don mano mano ba kit khlieh. Wat haduh mynta ïa kane ka Marriage Act lane ka aiñ suk sngewman, ym pat shym la ithuh. Te lada phi mynta ka jinglong khynnah la jong phi ïa mon hi para khynnah, phim pynithuh ithaw, phi la shuwa ka mut kato ka jing ïa enjoyment jong phi ïa ka doh, halas ka mut da phi la jynjar phi pynithuh ïa ngi i mei i pa, te kane kam don jingmut em. Na kata ka daw kein, nga ngan ong ïa phi, haba phi la rai kut na lade ba phin ïa ïeit, kam don kut, kam don balang, kam don dustur, kam don aiñ, kam don kmie don kpa ïa kata ka jingïeit kaba phi la ïatheh tang ba ngut. Hynrei phi dei ban ïa rai kut kein da ka rai kaba skhem ban ym shukor kynthei ne shynrang. Kata ka dei ka jingïeit kaba shisha. Hynrei mynta phi ong nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi. Bad lada ngam ïoh ïa phi nga kloi ruh ban ïap. Hynrei la i shong don tang ar ngut khun, la phet noh, la i klim noh. Te kata ka mut ka dei ka jingïeit ba shisha. Ha? Kum kata ka jait jingïeit te ka mut kam dei ka jingïeit ba nang rem kata ka nang rem ka dor jong u Jamardoh Jatira. Te phi dei ban sngewthuh kumta kein. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, pyrshang ban sngewthuh bha, to pyrshang ban pynleit jingmut, namar ba nga ngan ong ïa phi ba nang ïaid nangne shakhmat katba phi nang kyrshan ïa ka party VPP bad phin ïai pynjop ïa ka party VPP, ngi ngin knieh, ngin ïaid step by step haduh ba ngin da pynurlong ïa kiei kiei ha kane ka jaitbynriew jong ngi, ban pynbha biang ïa ka, ban pynwandur biang ïa ka, ba ngin dap da ka jingïaieit, ïasuk, ïakyntiew iwei pa iwei, para doh para snam la jong. Ngim dei ban ailad ïa kine ki khwan myntoi ba kin ïuh roit ïa ka hok Longtrai jong ngi, ba kin pynmih ïa ki kynrum kynram ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Nga kyntu ïa phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun ïa ka jingïawan snoh kti lang jong phi mynne ha kato ka meeting jong ka VPP, meeting ba pynlong ba Ardent, ba phi la pyndap beit smam ïa ka mut phran em. Nga kmen mynne marwei marwei ta ka dang em. Nga kdew beit shajrong kumne mo. Nga leh mynne. Ka mut ma me, Trai Nongbuh Nongthaw, me tip kham bha. Namar mem shym la ïehnoh ïa kane ka jaitbynriew kaba nga nga ïeit. Nga kmen ka mynsiem. Na kata daw nga peit kumto, nga peit kumto, em dap shite ruh mam, shite ruh mam, shite ruh mam. Te nga kmen ka mynsiem. Ong kumne kein ngi dei ban ïatylli para doh para snam. Namar nga ïohi kito ki Adivasi kiba ïaleh na ka bynta ka khyndew ka shyiap, ki ïap, ki mih kynrum kynram namar ba kine ki nongïalam ki la bun eh kita ki nongïalam kiba bamsap. Na kata ka daw ki jot, ki paidbah, ki khun ki hajar jong kata ka jaitbynriew. Te nga peit ïa kato ka jingjia, ka jingïahuri hura mynne mynstep, ki Kuki bad ki Naga ruh em. Ïa kato ruh nga ïohi, kane ruh ka dei ka jinglong ba arsap jong ki nongïalam haduh ba ka pynmih ka jingïahuri hura ha ka jylla baroh kawei. Te nga peit man la ki jaka ka mih ka kynrum kynram. Hynrei tang ha kane ka jylla nga ngan ong ïa phi em, tang U Trai Nongbuh Nongthaw u tip kham bha. Hynrei ngam kwah ba kane ka jylla jong ngi kan mih kano kano kynrum kynram mut. Bun kiba byrngem ïa nga kiba kwah ban pynmih huri hura. Hynrei nga ngan ong ïa phi, nga jai jai beit nga peit kumne. Lada ki nud shisha wan markhmat, buh jingkylli ïa nga. Bad ngan ring sngewbha ka video ne. Kaei ka daw ba pynlong ïa phi ba phin dom ïa nga? Ha, bad kaei ka daw ba nga nga kren kumta lada ngi kynduh markhmat? Nga ong para doh para snam hi ban ïa jrong kti jrong tat ne ban ïa byrngem pynïap ngi ïoh kam ju bha re. Namar balei phim lah lait re? Ban phet rit ruh phim lait re. Lada phi pynïap ïa nga, kiba ha ïing ha sem jong nga kin pynhiar kput ïa phi lane kiba ha ïing ha sem jong phi. Kata ka mut na kajuh ka doh ka snam hi barabor kam ju bha ban ïa byrngem byrsip lane ban ïa pynïap lane ban ïa sni lane ban ïa pynhiar kput kam ju bha. Na kata ka daw nga shu ong ïa phi, phi dei ba heh ïa nga. Ha, kat phi nang dei hi para doh para snam la jong, wat ju mlien re. Phi Phi pynhiar khurbud ïa nga da kaba sniew. Phi phin lait na kti jong nga. Na kane ka daw ba nga ong ïa phi ngam ju ham ïano ïano para doh para snam la jong. Nga ïai burom ïa ki. Bad teng teng lada nga shah kren doh lap lane nga shah kren meng ruh nga shu sngap ah sngap. Ai kin pyrkhat. Da hadien kin la pan map ïa nga la suk ka mynsiem. Tangba nga ju kyntu nga ong u ju mlien kein ba phin leh mynta ba phin leh mynta nga shah kren ïa ki. Nga shah maham. Kata ri jinglong ka jong nga. Hynrei ba ngan da ïathew te phi kumba ïathew ïa kiwei kiwei ki jait bynriew te nga ngan ong ïa phi. Kiba bun ki briew jong ngi ki la ngat hapoh jel. Hynrei nga ngam ïathew ruh haduh mynta. Kane ri jinglong jong nga ngam ju sngewtynnat ïa. Kito kiba la kren palat em nga shu kiar beit lade. Kata ri jinglong jong nga. Te nga kyntu ïa phi baroh khoit ki khun ki briew trep. To long kiba stad, ba sian, to long kiba stad, to long kiba shemphang. Bad haba peit ïa ki video jong nga to peit ïa ki jingstad. Kino kino kiba ïohi ba phi la comments palat ba phin sa tip ba ngan da la ap nga ar sngi lai sngi da la comments doh lap to da nga ïohi te comments doh lap em. Te ka mut phi la ready lypa ba phin sa ïohsngew ïa ka jingkren video jong nga ryngkat ka tim sih. Te phi dei ban sngewthuh ba kito ba comments doh lap ïa ki video jong nga khlem nongrim em ban blackmail lane ban blame ïa nga ban kynnoh ïa nga kumne kumtai. Nga ngan ong ïa phi lada comments doh lap ïa nga em. Ban set ka tim sih ngam ju lah re. Nga phi la kren doh lap ïa nga nga shu peit ne comments em. Shibit kren video ka la mih beit ka tim sih. Namar balei ngam kwah ban pynphai da kaba sniew kaba sniew kumba ki comments ïa nga khlem nongrim em. Lada nga ngan leit beit ha ïing jong i lane ngan ring beit ka video ngan kylli beit na i markhmat. Te tang kata ka mut lehraiñ shnong ka ïing ka sem lang, lehraiñ shnong ka kmie u kpa, lehraiñ shnong ka shnong ka thaw, lehraiñ shnong ka kur ka jait. Kata ka dei kaei ka jingpyrkhat ka jong nga. Lada phi phi kren ïa nga thik kumba em ngam nud ban leh ïa phi em. Kata ka dei kaba bakla. Namar phi la kren palat ïa nga em. Ka don ka jingsngew ha nga ruh. Te lada nga ngan leit ring video ïa phi ngan buh jingkylli beit katkum kata ka comments bym sngewtynnat ka jong phi ïa nga em. Kaei ka jubab jong phi ba phi lah ban ai ïa nga. Ngam ïakren ïa kata ka jingshoh ïadat. Ngam ïakren hi ruh ïa kata ka jingleh ka bym dei. Hynrei ngan shu buh jingkylli beit ïa phi katkum ki comments jong phi ngan buh jingkylli ïa phi. Balei phi comments kumne. Lada ngan ring live video ïa phi da phim lah ban reply phin leh kumno pat. Phi na kata ka daw ngan ong phi ha ka jylla la jong em. Wat ju ong ruh wat ju don ruh kato ka jingsngew ba ong kat ma ngam don shuh. Tang ba la leh ka liang kiwei pat phi sa ong map hadien phi sa ong ba pynlehraiñ social media phi sa sngew mynsiem hynrei kato baroh khoit ka dei kaei kaei ka jinglap lah ka jong phi ka dei ka jingduna ka bor jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kaba pynlong ïa kiwei ba kin sngewsih ynda ki la sngewsih ki da leh ka liang ïa phi pat sa ong o ba sngew riewspah o ba ki sngew ba heh hynrei ïa ka jingduna la jong phim ju ïohi. Te nga nga ju ong kumne ba barabor ki briew ne ki nang pynbha ïa kiwei ïa ka mynsiem la jong lane ïa lade kim ju lah ban pynbha. Ka dei halor jong kane kein ba baroh khoit naduh ki kam ïing kam sem kam shnong kam thaw kam kur kam jait kam hima sima ruh. Ngi pyrkhat ba da leh kiwei mlong da leh ma ngi long. Ba dei halor jong kane kein ba nga sa ong ïa phi balei ka sa mih ka kynrum kynram. Namar ba phi klet ban bishar ïa lade, phi klet ban pynbha ïa lade, ïa kiwei te phi nang kein ban pynbha. Ha? Ïa kiwei te phi nang kein ban kren, tang ba lada ïa lade pat de phim pyrkhat, ïa ka jinglong la jong phim pyrkhat. Te kane ka pynlehraiñ ïa phi hi lada ki briew ka mut ki pynphai ïa phi ha kata ka jaka ba dei ban pynphai, lane ha kata ka rukom ba dei ban pynphai, phi sngewrem ïa lade kane kam don jingmut. Te ngi dei ban sngewthuh ïa lade. Katba ngi ngi nang dei u briew ne. Shuwa ba ngin kynthoh lane ba ngin comments la bla ino ino em. Te ka mut ngin don pyrkhat kein ïa lade ïoh ba lada ki pynphai kiwei nga sngew ïa lade. Nga te ngan shu ong ïa phi haduh mynta kiba bun kiba mong bad kiba dom ïa nga ki ong ne balei me kren beiñ ïa phadar, balei me kren beiñ ïa pastor. Nga ong nga kren beiñ ïa phadar pastor namar balei ba u dei tang u briew te um dei te u Jisu. Hynrei baroh khoit phi ïa ngeit ba u phadar pastor u Jisu te. Hynrei phadar pastor te ïa nga um pat siew tulop re ïa nga haduh mynta. Bad um pat ai ei re ïa nga. Hynrei u phadar pastor te u bam beit ka kamai jong nga bad ka kamai jong ka kmie u kpa jong nga. Kine te ki bam da ka kamai jong ka kmie u kpa jong nga, da ka umsyep jong nga, da ka umsyep jong ka ïing ka sem jong nga. Na kata ka daw balei nga kren katba nga mon, namar ba u dei u shakri. U dei u shakri um dei ban ak kynrad, u dei u shakri um dei ban ak blei. Namar u Phadar Pastor u dei u shakri. Te lyngba ka jingnoh synñiang ka jong ngi, kato ka bai Kynsiaw, phi shna skul, phi shna college, hynrei phi ïa leh sop sop pat de napoh napoh kumno ban ïoh bor synshar, phi pynbieit ïa ki briew ba bud ïa ita, bud ïa ita, bud ïa ita, hynrei ka jingïohnong ka long jong phi. Lada kito ki bangeit jong phi ki ngeit ïa phi Phadar Pastor, lane tymmen basan, ne babu katekis, ne rangbah balang, ka mut ka jingïohnong ka long ka jong phi. Hynrei ki bangeit ïa phi pat de ki la nang khong, ki la nang duk, hynrei ïa ki pat de phim ju isynei re. Namar kine ki bangeit ïa phi te ki isynei kein ïa phi, ki kohnguh kein ïa phi. Tang ba phi pat de kine ki bangeit jong phi hine barabor phim ju isynei re. Ka dei halor jong kata ba nga sa isih kine ki nongïalam balang. Namar ki arsap palat. Ïa lade te ki kwah ban kiew spah, thied kali, thied Bolero, Scorpio, hynrei ha kyrteng jong U Blei, a long thik ba ong beit ha, ïa U Blei ngin ïaroh, ïa pisa ngin ïatroh. Kane ka dei ka jingngeit kaba mynta kaba nga nga ïohi ba kine ki nongïalam baroh khoit, naduh nongïalam dustur, nongïalam balang, nongïalam kur, nongïalam hima, nongïalam seng bhalang, nongïalam party, ka mut kin ong beit kumne, ïa U Blei ngin ïaroh, ïa pisa ngin ïatroh. Kata ka dei kaba nga ïohi ïa kine ki nongïalam ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Tad haduh mynta nga ngan ong ïa phi balei nga kyrshan ïa ka party VPP, namar ka jingkhmih lynti kaba bha hi ka long tang ha ka. Lada nangne shakhmat, ka mut lada ka party VPP kan shet kylla ïa ngi, te nga ngan ong ïa phi nangne shakhmat ngam treh thep vote shuh re. Ngam treh thep vote shuh re. Kata ka dei kaei ka jing, kata ka jingsngew jong ka mynsiem ka jong nga. Namar ba naduh mynta kane lada dei ba mih party VPP ka mut ngam thep vote shuh hi ruh. Namar kane ka dei ka rai kut jong nga namar ngan shaniah ïa no, uwei ruh u thok, uwei ruh u thok. Ha ka por pat don ka shuki, nga ïeit jaitbynriew, nga ïeit ri, hynrei da la poi ka shuki, u la ïuh ri, u la ïuh jaitbynriew, u la lynshop ïa ki para pyrshna la jong, u la ïuh roi ïa ka hok longtrai jong ki para doh pyrshna la jong, hynrei um sngew ei, u sngew sarong, u sngew meng, u sngew khraw, u sngew beit katba leh ma u kaba dei. Dei halor jong kane kein ba nga sa ong ïa phi, ka shong ha phi ki khun ka bynriew Hynñiewtrep ba phin ïa pyrkhat bha. Namar kaei kaba mynne kaba phi ïa mih ryntih mynta, em tang kato ruh nga la kmen ka mynsiem. Mo. To khublei shibun, khublei shi hajar nguh, ngan nang ïai bteng na ka por sha ka por haduh ba ngi ngin da wan ha ka bor, ngin da ïoh ïa ka bor ka iktiar ban synshar hi ïa ka jylla jong ngi, ngin ïa pynbha para ma ngi, ngin ïa kyntiew para ma ngi, ngin ïa ïeit para ma ngi, bad ha kano kano jingduna te ngin ïa sneng lem, ngin ïa pyni lem, ngin ïa ai jingmut lem, kata ka dei kaei kaba nga kwah. Khublei shibun, khublei shi hajar.